Kejanmit ke besok ke bakmeni pi bara. Nyaingo yo play sejisin. Paulari la sumaringi. Hakini kita yo bara sita yo. Baulu pendap ya ke jing donkam chungi. Ho nyi isha ya ke jing mat chungi ki jing Henry nyaingo yo play. Ublay udon ka pelan tai chungi. Ublay ino ingi. Ngangit scam ublay unda care ba ingi. Ladangi PHI ki kmat shu hagni ka por sejisin gi pediang sngau bahai phi sha ka jingshai ka gospel panyo sngau ka khopor jong blai naga ktin jong na imes Tip-phanglin lyngdoh ngai ko blai phi haga kerteng ka bathiang tam bat ka don por jong Jesus Christ hagni ka por ha shwa bangin yo sngau ya ka khopor na imes Tip-phanglin lyngdoh badai na ka shnong mau tawar Ningkong ngaskoban aingo yo blay ubla pelnyo engi kani kalat sa sisien pan ban yo asngo ayu kaktin ka jong blay kadan ban kran limba kani kapor ihachwa mi ki wari bala direct ekani channel kilong kumi kilong kwa ki para samla shenrang mat kanthe bar kumju epi ki hep ki barit baro nga ai ku blay phi baro aha ka kerteng ka bathiang tam ka jong unong pedem uba ujungi uji Jesus kabenta na tin ka jong blay kabangin ni puson na nga ni ka por kalong na ka gospel kat bakum Matthias kana nong ka ba pra kadukhat ka ba atulay hadu ka ba atundriyo kikintin ki ba ang kumni ti haba ulakiw hakaling ki senran jong kilaya buat yo hakmi ru ka jingki phalo ka bakrao kalami hakaduriyaw kat ban telap ya kata kaling daki jing at plung Henry ulayo thia tia ba kisenran jong kilaya wan ha kilaya kersiu ya kia ku kenran tu penem yangi nyen sayam tia ula ong haki bali philong ki besapting phi ki beret jingen onda punta ula khi ula sneng ya kal bat ya kaduriya ru tia kalalong kabajai jai ngine le lang ka play haki jingduwai tin jong mi ai ngin snow bor jong ka hani gran atrai ngin shashkor melong ublehi amen shisin puli kani ka bentang isung thu baka gran shapang ki eryong jong ka jingem Henry ka phang ka banga kwa bangine perkhat lang haka bakum kani ka por kalong HANGNO ka JINGNGEIT jongpi kani ka jingkali kalalong ningkong shuayanga nadu usnem arajar khan rio ha ka bangala ya lingbaya ka jingshidam seizure disorder kabala develop shaka epilepsy kabala bat yang nadu usnem arajar khat saw hadu arajar khan rio bat ha ka snem arajar khan rio kala dem kho sio ban ong yakini ki kentin ha ka pratarik jong banai September Lada kani ka dawai ka bala pha yang bangandi kala ban penkhia yang kat no tam mame ublay ubal penlong yang tam na kini ki jingduwai ki balingkot ngala raikut bat ngamshim ladi shu ya kita ki dawai bat nadu kata ka khlemat la penkhia yang kumta ngasno ban ong bakat ban keli ya kani ka jingkeli hi ni donkam ban sno thu bali kami kum kani ka jingkali kadaw hagani ka jingja kalong namar ka jingting bat ka jing artatin ka jingting lani ka jing shating haba ong ka jing shating ngila ban ring doryo tu khulung kat shaba uphai ukloy banting lada mai ya uru utin lada ithu ya ne uru utin lada ya umarwe hagano gano jakaru utin kata ka di ka jing shating kabala seng na do menang long ka perthai hau kun menrio u adam ru kumju haba ule persha ka mon ka jong blai udan ga jing tin bat ga dei ka ni ka jing shating ka ba pelong ya ba on phet re nakmat jong blai ka ba ka jing artatin ka jing mamdan ya ka jingait ka ba scam ka pelong ya ka jing artatin ngimnut te ban rai ban ong bakan long lani ke bom long
namar ni artatien habangi dan ya ka jing artatien hangta ka jinget kamjiyo jaka uble yo i ka donut ka bashapo ka jong ki senran ki jong u ki baju yo i kita ki dak ki ba phla ki ba u le na ka wi ka por ka wi pat henry ka don ka jinglong tulat ha ka jinget ka jong ki ni baro kum ki senran ki ba but yo Jesus Christ hakti ha ka jat bat ki ba ya don lang ha ka ta ka lieng about Jesus penjat hat ya la di shipor henry tang shuan ki eryong ni kelat ya ki jingle ki kamba ki jong Jesus ka jing em ka jongi ni snowno baka ni ka eryong ga bangi ni kendo ka kham kraw ban ki eryong baro ki bangi ni la jiat limba ni em ha ka ni ka jok jong ka jing bun pan lani ha ka tien phareng ki juang ka pluralistic context ka bamon ni dan hapdeng ki jat ben reu ki ba pher ki jat nyam ki ba pher ki jat jing hikai ki ba pher bat ki jat tien ru ki ba pher ti hapdeng ki ba kum kita ki por bat ki yang ni em ka jing kali ka ba mi ka long hatu ni dan mo ya ka jinget ka ba scam ya ka ba haba wan ki eryong nin om shakti nin tur shaprang daga jinget ka ba scam bangin job yaki teng ni so shlor bha ni swang ni la bet ban ya le persha ki ta ki eryong ki bawan ha ka jing em ka jongi dan ru ki por bangio i dala ki jongi khamat ki dak ki ba phla ki ba blei la le ka jing em ka jongi ba ni da snow phla hadu kata kata ni da snow mu hiru yo blei ya ki kam ki ba phla bat ki ba kraw ki jong u bat ni kloi ru ban flash ki we ba u blei ula le ki kamba ki ba phla haka jing em ga jonga penban haka shiklip mat wan ki eryong ka jing kali ka ba mi ka long ablei shanu medan lani sha e ublei udan kini ki por ki bangi ni em menta ni baro ni sakhi ki jingja ki eryong ki ba wan malen shop ingi na ye kran shu e ki jing ye pat ye pra ki long ying long sam ki jing bom yo kam yo jam ki kun samla ka jing dok jing kerdu ka balangam hadu ki shiman ka kit khun rei da ka ba buram ye ki be sham hala yeng ka jing sha le jubor ki kan thei khna hakini ki sni ki bangi ementa henry ki eryong ki ba wan hakar kom ka jingpang ka ba ikum bom dan jing kermen shu ban pha sumar om dan shu ka lat ka kalam COVID-19 ka bangya tiplet baro ka balakta ya ka perthai hi baro ka wei ki jingdu no kansan ni ki hajar bar ki pho hajar ki mensim ki bakodor tang na ka wei ka jingpang ki jing her thma ki pun ha ki jaka ba pher ki jing shlei ki bar ki wa ba ka jing sentu ki lumret bat ki lum he ka jing sharong ki yeng ki sam ha ki eryong ki jing khnyo jumai hakleng ki jaka kita ki baro kilom ka eryong ha ka jing em ga jungi kum ki khun kristan ha ki ni ki sngi ki bangi ementa ladangin phai na ka gospel kat bakum yonas kala nong ka bening kong ka dukhat ka bening kong layat hu ingi hang tu la ong ba ha ka ba men ning kong ula dan uta uktien bar uta uktien ula dan bar ublai bar uta uktien ula long ublai uni ula dan nado ka ba men kong bar ublai dau lalong ki paro bat klem mo om shim lalong ka ru ka balalong kini ki benta ki ben ishay yangi banado bombat long ka perthai uta uktien ubalong ujisu ula don lupa bat ba dau lalong kita ki baro ki balalong ka beneng ka khando ka duriau kal air ka ringkau ki sim ka beneng ki dokha ka duriau ki mrat ka ringkau bat kil air babe halor ka khando bat ka duriau kumju ki eryong ki jing at phlung kita ki baro ki lalong da uta uktin kani ka pen pau shai kedar yangi ba uta uktin ulong kham kraw ya kita ki baro ki balalong
Omdan ke kabala ban long kam kraw ban yau ka jing shaptin bat ka jing artatin kiwan habang ngimdan ka jinget ka baskem ha ujisu kamut nilong artatin shaphang jong bat habang ni artatin wan ki eryong wan ki jing aplong wan ki jing pang ki jing shitam wan ki jing duk ki jing kerdu ni kloy ban wat ki wei kilat kumalong ki senran ki jong ujisu kat hadu bakin let ban kersiu ya ujisu ko kenran to pen em yengi ngin sayam kamdai ka jing kerpat ka bamdai kalong ka badai yaki ban wat ya ujisu henringi snothu ban nadu basdang ke eryong ban wan be ya kata kalin kilas dang shua ban wan daki we kilat kilenti nila ban modor lesie kila persyang ban khliat no e kata janjong kata kalin ban pendunai ka jing kawe ka jing pasyap jong kata kal air ki tong ya kata ka om ka balarung ha kata kalin bat he e ka shabar bat kum kita ki jing persyang ki jong ki ban ha ka khlemat ka baki suthu ba kimla le ei shu ki phai shu jisu ba on yarab yaki namar kin sayap ha ka jing em jungiru haba wan ki eryong ni juwat shua daki we kilat kilenti wan gi jingpang gi jing shitam hung ya be ban wat ki hospital ki babha nya wat ki doktor ki bastat bu shua yo jisu hakan dong jong kaleng haba wan ga jing duk ka jing kerdu nya wat ki lat kilenti ban yo e kabam om salia ban thap ban syukur bantu ban thim tang ban yo ya ka jingdan kam ka jongi bu shwa yo jisu hakan dong kaling bat haba ki eryong ki badan ha saudong jongi kila e than yengi bat ni suthu bangim la shu ban job iki sedang sekali kersiu yo jisu bo on yarap yengi bangin sayap u jisu udon ti hang thwa senda jongpi ushu am tangkum no ban yo sko ya ka jingkhat ka jongpi bat bon penjai jai kita ki eryong ki bawan ha ka jing em ga jongpi nimdai bandon ya ka jing artatin kum ki bangen ha bangi dan ha pedeng ki eryong kum kini ngin shania ha jisu ngin bu ya jisu ha khamat e ka jing ya lenti ka jongi tutip balada ki sinran nadu ka basdang ga jing be ka eryong kin khot ya jisu kinam dan kam ya ka ban ya khun ban ya le shitam banlat na kata ka eryong ka baki kendo Henry namar ka jing slobyang ga jongki halade ki perkhat ngin persyang shwa de ki we kilat kilenti lada kam jam ngin sakhat yo jisu kani ka wanra e ka jing shaptian ha ka jing em ka jongki bat kalong kumju engi habangi dan ya ka jing artatin da lele nginom lat na ki eryong bat na ki jing shaptin abakraw kan long halor jongi kuman pen kot no para bagay bein kami kalong ga jingken tu ya nga bat kom juru ya phi bagin yet ya la dia shimat hatu ni dan ne em ga jing artatin shaphang ne jisu jungi lada ka juwa kalong em ngam artatin tu yet phi ya la dia shimat habdeng gi eryong gi babun jan shanu pi phet ning kong e haba wan gi jing pang gi jing shitom shanu ni phai khmat ning kong e bat lada nil la jupai shwa shikini ki jong ngapurthai ki jing start ki jongka ki jing la ki jongka bat ki lat ki lenti ki jongka tungin ko jingmut no nado kani kasni dal lei ru ngan ombu shu yau jisu haken dong kaling bat ban khot yau tang haba ngasnothu bangam dan lat shu henry kani kasni kan longa jingkut jingmut jonga bangan sya yau ban yalam ya ki benta baru jonga jingem ga jonga bat ba uhi un sedang ban shimno ya la ka benta kumu kledo ka jingya nanti ka jonga ngaju sultanat bahaban snap ya ki jingkren ki jong way na ki rustan ha ka perthai ubara shuklat shen na ka tayo ko bela dam uravi sakarias ha ka ba ong ni shapang jisu ha ka jingem ga jongi ni ya ni juyan lingba shibun ki aka berhabang iman ki jing sosi
iki jing iki jing shaptin ni jupai shu jisu ni duai ni khot yon bat u jisu u kloy ban jubab bat ban plan duit yangi na kita ki jing te jing khum baro ki jong ubaman bat kumta ni yolat na kita ki eke baro ki balalong persyap kamon ga jong blay bat hadin nangta kandon kapor haka bangimat ka jing kemen ka jing sobha ka kot ka kya ka roi kapar bat haka bakum kata kapor ni ian o ya jisu jong ni hangta hadin melayat ki singi ki puang ngingat biang haki ju ki jing shitam ka jing dok ka jing kerdo jing syap tiang bahar kam haka ta kapor ngin bu biang ya ka ni ga jing keli shay tu jisu ubajudan ringkat ban pelan duit yang udan menta ong uravi sakarias udan haka tu ka jo ka jaka haka ba phila ieno ya u let ban phai biang shaka tu kapor bat hangta pensa syam ya u jisu ni dan ya u jisu jongi ubayai im na bam cukut syapam cukut minam syapting la wan ki eryong namar u jisu u im bat udan bat ni ngimtien bantur ya kala syai namar u yai im hapo jongi tungi ni skap ekri ga jingduwai ya ka bakini ki hybrid ki dan ban penso preng jongi ka balong ru shibenta na ka kubor ka balong penso ublay na ka benta ka burom ko jong ublay shibun God sent His Son. They call Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove the Savior lived. Because He tomorrow, because He lived, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lived. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He gives, but greater still the calm assurance this child can face uncertain days because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lived, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lived. And then one day I'll cross the river, I'll fight thy fight, they'll work with pain, and then death's gift way to victory. I'll see the light of glory, and I know He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lived, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lived. And life is worth the living just because He lived. ki prolog pe chonga ni kapor ngila boy ka bukut kani ka program
ngai ko belai pi bara pa pi la palai ka por ka ba ko dar jong pi pan sngap i kani ka ko bor ngai scam bangi mat si sai ka jinggar ko lamba to ka ko bor pat ka to ka sur jing roi naki hebret ubelai un kur khui pi ubelai un ri un sumari pi pat ubelai un pendap ya ka jing dok kam jong pi paman ka sngi hang ni ka por ngai ko belai ya imis Tip-phanglin lyngdoh bala sya si tom ban pen kre ya kani ka program tu belai ka jing sok un ri un sumar pi pon un nang ai bor ai men semi pi pa pinang la pan sakhi ya ka kerteng jong o hakalin satalak jong ni ka perthai pat nga ai ko belai ro ya kito ki hebrit ki bal ai ka sor jing roi ka bas ngau bang ngau thiang hapadeng jongi yakiro nga ai ko belai to belai un kor khoi pi hapadeng ge jinglong khna jong pi belai unang ri unang sumar pi unang ai bor ai men sim pi pa pinang la pan pandon prom yu la ki sap ke bo la ai hapi to belai ke jingsuk undon rengkat bat ngi bara belai un kor khoi ngi lang bara ha ga ni ka pot belai nang pata ka buram jong o amen ngin sai champan ha ga next program ko belai shibon thiasok